Ka long kaba lah ban leh ïa ka kam ban sumar ïa ki khun ki kti. Ki khubor ki nang kylla shaphang ka jingkylla kaba lah ban long ha ka London, ha kaba ka la pynlut por shibun ha kine ki snem. Ki jingkynthoh na ki nongkyrshan, ki kritik, bad ki dur kiba ïadei dur. Ka khubor ka la pynmeh ding ïa ki jingkylla ha kylleng ki lad pathai khubor ha ka imlang sahlang. Ki khubor, bad ki jingkylla ha ka sem pyrthei. Ki nongkyrshan ki ju leh ïa ki rai jong ki. Bun ki nongkyrshan bad ki nongkyrshan ki la pynpaw ïa ka jingsngewthuh bad jingai mynsiem jong ki. Ki riewpohkhmat kum u Billie Eilish bad u Mark Ruffalo ki la shim sha ki lad pathai khubor ban pynpaw ïa ka jingïatylli jong ki. Da kaba pynksan ba kine ki rai ki pynpaw ïa ki jingeh ban long ki briew ha ka juk mynta. Ki kritik ki kren ïa ka jingkhlad jong ki. Pynban ki kritik ki la kynnoh ïa ka trio jong ka jingshah kyntait jong ki. Ki nongthoh kiba thymme ki la kynthoh ba ka jingmih jong ki ka long ka dak jong ka jinglong kyrpang bad ka jingbym lah ban ïakynduh ïa ki jingeh hapoh ka jaitbynriew. Ki phet krad noh ha ka jaka ban ïeng ha ka nongrim jong ki, la ong uwei u nongthoh halor ka telebishon jong ka ri. Ka Amerika ka la ai lut ïa kiei kiei baroh, bad mynta ki la pynphai ïa ka tyrpeng jong ki. Ki nongïalam kiba don ha ka sem pyrthei ki heh. Hawat ki dur sem pyrthei ruh ki la kylla ha ka jingïakren. Katto katne ki nongsynshar laitluid ki la pyndonkam ïa ka jingpynbna kum ka lad ban khot ïa ka jingkylla kaba mut, da kaba kynthoh ba ka US ka dei ban leh kham bun ban bat ïa ka sap bad ki sur ba ha khlieh duh jong ka. Katba ki briew kiba rim ki la pynduh noh ïa ki jingleit jong ki kum ki dak bad ki bym donkam. Kaei kein ka jingmut jong ka ri Amerika? Ka rai jong u Kohlberg, u Rapinoe, bad ka Swiftie ban mih na US ka pynmih ïa ki jingkylli kiba kongsan shaphang ka jinglong jingman ha ka kolshor bad ka saiñ hima sima ha ka ri. Hato kine ki jingmih kiba heh bha ki long kum ka dak jong ki jingtwa ha ka imlang sahlang kiba kham jylliew? Hato ki jingleit jong ki kin pynshlur ïa kiwei pat ban bud ïa ka jinglong kaba ïadei? Bun ki riew shemphang kin ai jingmut ba kane ka lah ban pyni ïa ka jingsdang jong ki briew kiba kham jylliew kiba wad jaka ri ha ki jaitbynriew kiba kham sangur ne kiba kham ïaid shaphrang. Hynrei kiwei pat ki kynthoh ba ka jingktah jong ki kan long kaba rit eh ha ka skhim kaba khraw jong ka saiñ pyrthei bad ka kolshor jong ka ri Amerika. Wat la ka jinglong jong u briew kawei ka paw shai, ka jingmih jong ki ka pyni ïa ka jingbymsuk hapoh ki jaka shna dur, ki jingïalehkai bad ki jingpynbyrngia jong ka Amerika. La kane ka long kum ka jingkyrsiew thiah ïa ka jaitbynriew ka dang sah ban ïohi. Kaei kaba hadien na ka bynta ka cake ksiar, ka Rapinoe, bad ka Swift? Katba ka dewbilat ka nang shong, ki nongkyrshan ki sngewtynnat ban tip kaei kaba hadien na ka bynta kine ki lai tylli ki icon. Katba ym don uwei ruh na ki uba la ai por ne ki jaka kiba thikna khlem artatien un bteng khlem da kheiñ ïa ka jaka ba ki leit. La khmih lynti ba ka Graldberg kan bteng ïa ka kam jong ka ha ki lad pathai khubor, ka Rapinoe ka lah ban pynïar ïa ka jingtreikam jong ka ha ka pyrthei, bad ka kam rwai jong ka Swift ka lah ban sah kum kaba donbor kumba ju long. Ka pyrthei ka peit bniah bha ban ïohi kumno kane ka jia, bad hato ka Amerika kan shim khia ïa ka khubor ba shapoh kaba ki mih noh ki phah.